Samla Nelly Mary Kemden na Saint Paul High Secondary School nong po kapla rung haka kyrdan baar jong ke top 10 haka result HSSLC art stream balapan manara ke embos menta kasing kalapan pau ke jing so kemen ke bakrau ai ke jing skongu ningkong yuble balakurku barai ke jing nang jing start ban kan poi syakatai ke thong jong ke jing jump kabare ke jing kemen tang ke school henry ke yeng ke sem bat ke dong ri boy barok away ka Samla Nelly Mary Kemden kadai ka khun khadu jong ka kong Sabina Kemden bat ulit Dominic Rao Dakar nakashnong Sidon Riboy District bat kadai ka kena school ka ba start bat minat ka ba baro naduh hikai bat ka yeng ka sem ki kemilinti bakan rung haka top 10 nakaliang kibor penya school men ka sngi ka jing kemen hapo ka jing alam ka SR Angelina CH Marang kum ka principal Lambat hikai bat ki kena school kila pelong ru ka jingle kemen ban pen ko buram ya kate ka Samla kabla wan ranam bat buram ya ka school baro ka way ha ba kran kila pat hai khubor nakaliang ka Samla Nelly Mary Kemden kalong ka jing sngu ningkong yu blay bla iet bat kurkhu ya ka bat ngam shim khmi lenti mangan poi ha ka kyrdan baar jong ka top 10 namar naduh bastang ngam da shim khia bat plet jing mot bha ha ka jing puli henry hadin ngapet banya kumnu ka yeng ka sam bat kumju ha school kita thrang bat khmi lenti mangan poi kham shajrang kumta kat ba nang jan kisngi nganang minat bat puli kot bha bat tang shulat kapor ngaplut bon kapor ha ka kot bat kathrang ban beteng ya ka jing puli bat ban long kum ka no hikai ni professor haki college kum ban shukado hangni ka Samla Nelly Mary Kemden kabla rung ya ka kyrdan baar joka top 10 kala yo ban khur hadu south spa sunpway marks but your distinction habaro nrutli ki subject We have already thought that we already have a dream, we already have aims, and we hope that many students from Lyngba area will look at them as an inspiration. That they are also from a poor family. I'm talking about Sahlang, remembering him again, we cannot forget him. And he worked hard, he really worked hard. He cannot comprehend well in English, but then he worked very hard, and whenever he had doubts, he used to seek for clarification from all the teachers. And Nelly Mary also is one of the students. Yes, she always has the support of the family members. We have Sir Bonnie here, who is the ex-teacher of St. Paul's. Congratulations, sir. Please stand here again. Now, coming from a family who always supported her, and yes, Nelly herself has shown dedication, hard work. Ningkong shop ako aban ay kublay try kan ran kubala iet bet lakar khu yang hadu kat ni hakajing shisha ngarok ngam klam kmi lenti baka result jong akan bah hadu kat ni nga expect bangan dan ho top 10 ndai nga klam expect bangan poi ha second rank te hakapor bang akrek kon ningkong ngam da shim serious mo hadu kata ngam da dan kata ka jing thrang ba ong ba ngan pen yo bet hadu top 2 ne top 1 nga ong yela de bang de ban dan ha top 10 ndai ngam da dan te kata ka jing thrang ban ong ba hadu banda poi hakane ka kerdan hadien katu ngalapet benya abat ngalapet bah ba kumno hayeng bat school ro kumju kida thrang hadu kata bangan dawan ra kata ka result ka bah kidon kata ka jing khmi lenti ka bakham shijrong nanga te kum ta ngala perkhat ba ngala puson bah ladang amle bah kanlong ka ka ban pen smusi hayeng bat school ro kumju te kum ta kat dang jan kisinga sedang ban pule kwat bahano bat ngam da penlut kaya ka por hang ni hang tai tang shulalat ka por khandiat ngalaya le ban penlut be haka kon te kum ta ka khubor ka bang aku aban ai shkiwe kalong ningkom ning shap phiri ban bu ka thong
Lada pidon katong pila ben. Hadian kata rengkat bat katong kajing trash tom ru kadi bandon. Lada pi trash tom klempa pila ban kait yuso ubabha ubabang. Te hadian kata ke konsistensi ka ba pile ka jo shi ka jo man ka sngi pidei ban le ekat. Kendiat mong man shisen pule ne last moment pin bam shisen bam. Andre kendiat man ka sngi lada pi pule pin la ben. Wala pimde ikna iba biang hadu kata ban ong inong kumno. Ladi makana average students ru haba pidan kathong kajing thrang kajing trash tom but man kasngi to penlut ikapor jong pia kakot pinla be iliang jo ki sports handre nga jo shimbenta ki science exhibition ki kanja essay writing letter writing kung gitu ki jai competition ngashim kaya rap shibun namar kum bangala ong happy menta banga jo shimbenta ki science exhibition kadai house nam arhajar po banga shim ka science exhibition but la job ru ngila poi state level nang tu ngila poi national level habangi poi shite shi Gujarat kadan kata ka ngila kata ka national level te habangi poi shite ngasdang ban observe ki wiki khana ha state la de hoi nga observe ki don kat to kat ne ki batrang shisha kata ka jing start ki trang shisha ka ka ba ki kwa be ben pen urlong te kum tang ala pet bahaya ki khana shaba kilong ki ba minat bah da compare bat ngi hang ne ngi ngimpat long ngi la de ngi lakam bangi minat hande da compare bat ki shite ngi ngimpat long te ngala pet yaki ngala yak keren bat ki te kum ta ki ru kila ai advice nga ki ong ngi shande ngi long bet kumne habangi kwa ya ke wat mut bangin perlut ya ka por jungi ngi kwa bangin yo kata ngi ya kata bet ngi concentrate te kum ta ki ru yang amo ki ong ba piru ngai pidon hi kata kasap te kum ta la da pikwa ban yo khet yo so ubabang ubathiang pidai ban le shitom ben pidani ka potential te kumta ki turu kila encourage nga rengkat ber ki parlo kelas chunga barabor ki baju dan bat nga kilo ong yang balada pi pule bha pila bi bandon ha top 10 kumta ngaru ngalas ngudon ba kata ka mensim ngalas shngain ka mensim balada ngan le bha ngaru ngandon be ha top 10 kumta ngala shuminot be tang ha ka kot but kumta meneka result ba bha ngala yo kumta te nga perkhat ben continue bachelor te hadin bachelor ngan pendep bet masters but PhD kajing trang junga kadi bangan long professor dan lecturer ha kanu ka college ngam kwa ban hikai kum tang kum ha school level hoi kajing sedang kan debit na ka school te handai kajing kwa junga kalong bangan long settle bet kum i professor ha ki college ngam kwa ban hikai college te akaliang junga subject ngam pat tikna hadu ka tamo namar ngadon arti ki subject ki bangas tenan kawe kadi ka English ngala ban le ha ki English literature la ne ka education